Paralog, aling ni sangap kandiat sepang kubor na YouTube jeng tip. Telah dah pimpat subscribe ke channel. Subhaban subscribe. Kenang berpindu bio iki kubor ki bandangwan. Dong ini pai kandiat sepang kubor haga sautarik jeliu. Kasorkar kaupun. Kamnut simrai ban keta ya ki high level. Kena ke sorkar badai ki baduk bawan ra ya ke jeng dehang kali laong ke VPP. A Voice of the People Party VPP. Haga sengi ublay kala penremjur ya ke rai jong ke sorkar MDA. Ban penyaj put sengi lani odd event. Yagi kali kamai pan lech sya ke kendai lat bat yeudu kalat ban penduna ya ke jing dheng kali kene ke jing le ke sorkar kelong ke jing nyeu ben bat le ben ya ki beduk ha ki imlang ke salang ke bahap ban syania ha ki kali kamai kilat ban kamai jakpo bat ban poi sya ke jing lech jengki long unong ilam ke VPP u doktor bat skemer bo leng ba ke kerwo kubor long ru ba kelong ke bom la ban pediang Yakum kini ki jingle kani ke sorkar ban keno ya ki beduk ba ki dei kidau jong ke jing jong ke jing dheng kali ha kanong ba shilong ha ka jing sisa u doktor bat scam uloong ba ke sorkar kala dei ban te lakam ya ki jing pendon kam palat ya ki kali simen ha kanong ba shilong bat ban penslur ya ki kali kamai Henry uloong kani ke sorkar ka simpen ban ya karai kongpong ka bakta ya ka kamai ka ji ngitip boro ba ka jingwan jong ki kali na ki wei pat ki jela kadai ka dau ba ban wan ra ya ka jing khap ngia ha ka than khandai lat bat yudu ni dai ban kan mau ba kini ki kali bar jela ki wan lam tang khan diat ka jing yo nong sya ka pla tengka jong ka sorkar ula ban ram chu uloong ba kani ka sorkar khau put kamnut ban sim ya ka rai ban wan ra ya ka jing bha ha ka imlang salang ada kakta ya ki he ki han high level Henry kamsalia ban shushim ya karai klem ken jok tin na kitu ki basak ta pat na karai jong ke sorkar lada kadai ka barit baria ki khun samla ha ka jela kindang trei ayushu ula kali kadai kamram jong ke sorkar ban pentikna ba kadon ka jakayeng kali batikna ya ki kali kamai ban penhiar bat penkiu ya kinong lej nongwan na ka banta jong ka jingbit jingbiang jong ki bubun balang ulaong kumta ka VPP kala dawa ya ka sorkar baka dai ban wengno mardor ya kane ka an yak jakor ka bakta ya ki pajba kublesh bun ngin sai sempat hakiwe ki kubor